Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC kalarai ban weng mardor ya arngut ki MLA jangka party namar ka jing suba bagi don jingiadei kabayajan ba ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance MDA bayalam da ka National People's Party NPP. Kini ki arngut ki MLA ka party ki dei MLA ka Nongston ba Gabriel Walang ba MLA ka Mauhati ba Charles Marngar. Katkum ka shithi balapha da ka General Secretary ka MPCC kongwan suks im shakini ki arngut ki MLA la ong ba katkum ka jingpatha jungki bor bahalor la pentem ba phi ba Gabriel la ne Charles la Shah sospon na ka Indian National Congress na du menta ka sngi ka khatru terik nailar ka bantrei kam hadu ndriu Snem tat hadu da pentip da kemuipan. Kajing keno bakila le ya kikam ki balong persya e ka parti pentip ke Seng. Ka kongwan sup kala pentip bagani ka rai ka de ka blashim halor ki jing pentip na ki block committee but frontal organization ki bapin i ya ka jingdon jingiadei jong ki MLA bat ka sorkar MDA. La ban kedau dang shen ka kerteng uba Gabriel Walang bat ba Charles Marngar kilami lembat uwe MLA. Bakam bakila ban let yasono Shah Seng National People's Party NPP hadin ka jingraki ka Independence Day. La ban kedau bakini ki arngut ki MLA ka Congress ki deiru ki MDC jongka Congress Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC. Ka kerteng u MLA ka umsning Dr. Celestine Ningdo ka de ka wei ka bami bathmu ban let yasono Shah ka NPP. Kani ka rai ban sospon ye kini ki arngut ki MLA kalami hadin katu kat ne kenta hadin ka jingelang jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee balong hne ka sngi thodi.